Shubor nakaslem jong unong san hima. Kasing samla dong maupun bat kidukot VDP New Nongstein hadin balayo ya jing ujo na kiparan nong syong shnong kilaong badon kinong penyalek kai khalai bat dikiat habok ketika dong hakamiat art phulai tarik naitung arja pesau kasing samla dong maupun bat kidukot ke VDP habok ke jingalam unite leader jong ke VDP usamla Wilson Mirthong kilalet ban khandra balalap ya kibak khalai bat dikiat habok ke dong maupun kebahap habok ke New Nongstein Nakliang unite leader jong ke VDP ula kentui kirang bak dong ki secretary jong ki dong ban pet lem bat ai men sim lem ki khun samla shnong bagi nang yair ham habatre ki kam shnong kham tam kini ki kam ba penthok bria ya shnong bat ke jai ben rio lo ong ru banalor ka kam ya khalai lalap ru ya ka kiat bat ke VDP kala the no ya baro bat kala bu ru ya ka jing maham balada kandang lap kan le da ka bating e Check. 90, 90, 25. Ngi kumka VDP New Nongstein bat ka seng samla jong kani ketong maupun iwan menta ka janbet jong kani ka sengi ka ba ngilap katuk ani iying ki ba khin bi an bagi bale bi an hapo jong kani ka sedong jong kani Nongstein ngi kumka VDP ngi wala de ka por men be la de ka por run bang la de ka por mun tia han ringim ban se ban ino el gaying ka sem ban le ban khanra bat lalap ya ki katuk ani ki jingdi penbuat kebak taruh ke imlang kasalang te ngikum ka VDP ngida persyajur ikan dia jingle jong kini ki para song akan nika snong ni Nongstein te ike paru bakum kirang ba snong kum kirang ba dong iskip tri dong sengoma ban simkia ia kan nika kam ba kum kini ki breu kimde bandon ha kan nika snong jongi ba kide ban letting ban khanglat ya kini ba kipentok bria ya ka snong ka thau ya ke imlang ka salang te ni kum ka VDP ba ka seng samlangi wan lang ka por ban wan khnrai ka ying ya ka ying jong i we na ki nong jong snong jong ka dong maupun ba ka snong po snong ni Nongstein tingi ke pat jur ya kini kirang ba badon burom ki jongi ki balong kirang ba dong ki kitri dong so ba ban simkhya ya kan kam ba lesi bakum kini ki breu ki bapen tho bria ki balong ki knyang jing pangru ya ki imlang ka salang hang ne ka snong ka jongi ka baktaru khamtam ki khun samla ki jongi ba ki de ban kit khya ban kit kle kimde ban shu sangap jar ba ki ui kumme kini ki jing jiklia ki badon hapo ka snong tingi kum ki khun samla jo ka snong ngi da si jur habang ngilap kumme kini ki jaj breu ki badon haning hang ne hapo jong ka dong hang ne hapo jong ka snong hi barok away kublesbon